Paka procession kadai ka jingyat pada kum ka jing penmara ya ka jingit padon shisha ujisu haka sakramen bakhut. Namara kitu kipor klami ka jingkai bakla. Paka jing persya jong ka Protestant Reformation ya ki doktrin ne ki jingkai jong ka balang Katolik. Pasdang nikong ya ka procession Eucharist hapdeng jong kini kisnam. Kat arspa nrupusan hado kat arspa nyupunyo bala penlong nikong hakanong ba kolon Germany pan rakhe ya kasni krau jong kamet perkasnam bakutam jong trai jungi Yesus Kristus nadu kani kapor la juyai penlong ya kajingyat procession padba anra ya ka Eucharist kabalong kamet perkasnam kabasisha jong Yesus hado kaspasnam kabakat sau kane ka jingle buram la sapriang borok kawai kadoba Europe kathong kalong banle rublei hakamet berkasnam bakutam ujisu. Yakane kasni burom jong kamet berkasnam bakutam ujisu. Lapan mi nesdang nikong da upop arban ubasau hausnam kararspa ndripsau. Yakum ka jingrakhe yakate kasni burom kabalatip kum ka Feast of Corpus Christi lapan long ya kajingyat procession padba hakisnam kibabot kum tanado kisnam kiba kararspa ndripusan terter. Kabala penskam shishu yakane kerkom le banjat procession kalong haka council jong katran. Kabala penlong haka snam katsan spa saupusan hadu kasnam katsan spa nrupulai. Nei yakane council la penlong hatran la penskam pura bala nang penslur shishu haka procession kadai kajingyat pada kum kajing penmera ya kajingit padon shisha ujisu haka sakramen bakhut. Namara kitu kipor klami kajingkai bakla. Kajing persya jong ka Protestant Reformation ya ki doktrin ne ki jingkai jong ka balang Katolik. Ka balang Katolik kala penlong ya kene council hado ka prasnam. Pala pia hakilai teliki benta. Atong kalong wan jubab ya kita ki jing persya jong ki Protestant. Na ki babon ki jingkai bakla bakila persya ya ki jingkai paten jong ka balang Katolik. Pad banang pen scam cucu ya ka pepasi. Kamut ya ka office jong upop tane kata kerdan jong upop kum unong gelam jong ka balang. Kawiru kalong kum ka jing pen scam susu ya ki doktrin lahi kai paten da kapalang Katolik. Kum syapang ki sakramen. Syapang ka jingdon jong ka ding pen khut. Syapang ka jing kan mau bat burom ya ki rukut. Kane ka council kalong ru pan kentat ya ka doktrin jong ki Protestant kum ka justification by faith alone. Kabamut lapan manhok tang da ka jingit marwe. Ya ka ba kilapan syong nong rep na ka siti syakiraman kalong ka balai ka rekod ka ba akra. Ka ba ongkum ni nabang ibat ba ubre umanhok da ka jingit ba om da ka jing rakhe ya ka an padan ko ka video ka banglapan chai shphang ka jing rakhe ya ki an bu jisu ong hikaya ki ban rakhe ya ki hukum jonga barok uang ro ngam syamlawan ma penduk pendami ki anu moses rai ban penbiang jana ya ki sebab sampai ya ka video don ha ka bakot jong di video tetong ne peteng show ya ka video te kata ka spasnam ka bakhan reu ka dai ka por jong ka jing tenju ya ka balang amar ku bangite ba ka balang ka pat haus nam khat san spa khat yau ka jing lam jong Martin Luther ba haus nam khat san spa lai pen reu pat ka pat biang na ka Lutheran kata kami biang sa ka jing kai jong John Calvin layo ya ka kerteng kham haden kum ka balang Presbyterian ku mangite sai menta ba kini ki we ki balang ki ba mi haden kim pediang ya ka jing don masisha jong Jisu haka Eucharist bakhut tang ka balang Katolik ni shisha bo Jisu don shisha haka Eucharist ngi ki Katolik ni penbenaya ka jingit jungi da ka bangyat procession manrayu Jisu keleng kanong ba kum kadak bangi penbena pa ba da ka jingit jungi bangi nget shisha bo Jisu kala de udon haka Eucharist pamut haute upu bali bun ba ki kampala ki balajia pan pensisha ya ka jingdon ba shisha jung Jisu haka Eucharist bakhut ke ko para banget haka ju ka jingit tongine sim bentara ka jingrublai haka procession Eucharist baru haman laki por bangi sim menta haka mas bakhut namar ujisu udon hak komunion bangi let pediang udai ukpu balawan hiar na bedang Jisu uong kalong ukpu ba iem ubalawan hiar na bedang ada uno ubam ya une ukpu un iem junom bat ukpu bangan ai u ulong kendo jonga yak bang ai khnang ba ka perthei kandup iem naka gospel kat komuyo nes kalong ka ban reu kri khot ka basan phuai laradon ki bom pat nget pet bahaya kate kri khot na ka Bible bo Jisu dalade Ukraine ukpu bangan ai hau ulong kedok jonga bo Jisu ong utaw badon kiskor ban snap to un shashkor ya katangi lap naga gospel kat kum Matius kalau nong ka bakar wai kri khot ka bakatsan kumango ong mene ba ka video ka don ha ka bakut tilada klami hangne so ba pet man sngo thu abalai Jisu syam la penduk ya ki an ndrei upan janai takaba usyak kenyai lade
kum ukulang brot hakan niam si junam kata kamut klem kot bleshibun